Yero yutroy, hallelujah. Para bangit beet, kin men ki beet hau try Jesus Christ. Ka kubor hakane ka por ke bekenta. Ngayo wan ra, ban sam ha pedeng jong pi. Ki ba eat ye ka ktien ke jong try. Ki ba sngau bang, ban sngap ban shach kor. Ye ka kubor ke jong blai. Ublain pendap ye fi. Ublain ya rap ye fi. Ublai lorang kat lembat fi. Hakane ka por ke bekenta. Piu ina me de jing em jong pi. Ngiring men sim. Bat ngi tan le er. Ngi im kumne ke bangi im. Hakane ka slakan do pertai. Kene ka jing em ke bangi im hakane ka do. Kene ka jing em ke bangi im hakane ka slakan do pertai. Pitip ne em. Hang nu don ka jing kemen ka jing em jonge. Hang nu don kata ka jing suk i ka jing em jonga. Ka jing em jong pi. Ha ka pertai. Om dan jing suk ka jing em jonge. Om dan jing kemen ka jing em jonge. Om dan jing hun ka jing em jonge. Ha ka selak do pertai. Ka jing suk bat ka jing kemen ka jing hun pin yo mat ka jing em jong pi kalang. Like no tang hau jisu. Tang hau jisu. Kene ka por nga ong ipi. Nga kentu ipi. Nga yawer ipi. Kene ka kubor nga wan ruak. Ka bangan yo ban sam. Hapedeng jong pi. Lada pi don Bible. Hajan jong pi. Puli lang bat nga kumno jisu Quran ini. Kumno jisu ong ini. Syapang kata ka jing suk ka jong o. Bapin yo mat ya ka. Bapin syam ya ka. Bahkan don ruak ka jingem ka jong pi. Kata ka jing suk ka jong belai. Bat ka jing kemen ka jong belai. Ka jing hun ro. Pin yo tang hau jisu. Jisu Quran. Na ka gospel jong Yohanes. Kat saulunong. Kada kot ka ba ar pe nyao. Kini ki kintien. Kini ki kitien. Kabla keren dau belai. Bat ki mi nau belai. Ka keren neng kong yang ah. Ka keren ni pi ki ba pediang ya ka. Ka keren yang ni. Kini ki kitien. Ki ba wan. Bat ki ba mi nau tau ba krau bor. Nau tau ba don bor. Nau tau usim jong ah. Usim jong pi. Ba ulang. Jesus Christ. Ubana Nasaret. Kikintin ke bau Quran yang ai pi ki ba ong kum ne ye ka jingsuk nga e no happy ye ka jingsuk ka jonga nga ai happy om kum ba kata ka perthai ka ai manga happy wat ki kuslai na ka donut ka jong pi lem ne wat syate kini kikintin ki ba kordor Kikintin ki ba bang, kikintin ki ba tiang. Kikintin ka open kemen ni ka donut ka janga. Ngait na pringi pi pen kemen ka donut ka jong pi. Kikintin ki ba kordor ka jing em jong ya. Ujisu Quran. Ujisu ong. Ujisu ya thu yengi. Syapang kata ka jing suk ka jong. Syapang kata ka jing kemen ka jong. Syapang kata ka jing suk em ka jong. Kena jing kemen sim ke jing. Kena jing em ke bangi ring men sim ke bangi tan men sim. Kena jing em ke bangi em kena do. Kena jing em ke bangi em kena selak kendo pertai. Kat ke bangi nang yai pikrim kena selak kendo pertai. Hakado ke bangi em kumne ke bangi em. Hak pertai kumne ke ong ifi. Om dan jing so. Om dan jing kemen. Om dan jing hun. Hagan ke selakan dau bertai. Ujisu bedeu ong ba. Ujisu bedeu Quran. Ujisu bedeu ong. Ujisu bedeu Quran. Uong kumne. Ya ka jingsok na ino happy. Kumno pin yo mat. Ya ka jingsuk ke bau jisu. Ai pi. Bakat ka jingsuk ke jung u ino happy. Bagi kita ke jingdon ke jingem ke jingu ino api. Bagi kita ke buram ke jingu ino api. Bagi kita ke jingkemen ke jingu ino api. Kumno pin yo mat ya ka. Kumno pin syam ya ka. Kumno pin yo ya ka ne. Na ong ipi.
Da ka pi ai jaka yu Jisu. Haga donot jampi. Da ka pi nang ban ai ti lut ila ka jong ga jing em shau Jisu. Da ka donot da ka men sim da ka jing mat perkat da ka jing em baro. Pin shanya lut hau belai. Pin ai ti lut hau Jisu. Mat bat men sim jampi. Pin shanya lut pin ai ti lut ila ka jong ga jing em jampi shau Jisu. Pin sham me da ka jing sok Jisu. Pin sham me da ka jing keman ka jong Jisu. Pin yok mat ka jing em ka jong pi. Pin yok pediang ye ka jing sok ka jong belai. Ha ka jing em ka jong pi. Pin dap da kata ka jing sok ka jong belai. Kata ka jing sok ka jong belai. Kan da yok bandai shen shar ye pi. Kata ka jing keman ka jong belai. Kan da shlai ya pi. Bat ka men sim jong pi. Bat ka dok not jong pi. Pi dis ngau hun badu belai. Ngong pi. Ka jingem ke ban im badu belai. Ka jingem ke ban yai badu belai. Ka jingem ke ba kongo yo belai. Ka jingem ko pen ngau ba yo belai. Ka men sim jong pi. Ka dan ka jing suk ka jong belai. Ka donut ka jong pi. Ka dan ka jing hun ka jong belai. Ka jingem jong pi. Ka dan ka jing kemen ka jong trai. Pi mat em ni ka ne. Jan de pilaman. Jisu ye ka jing suk. Na eno api. Baka ta ka jing suk ka jing kan dia ban shin shahar api. Baru Jisu angkum ne. Ye ka jing suk ka jong ngakai. Neu Jisu bangi syakri. Ulang em jang ka jing suk. Haka kat jeng dap tang de ka jing keman. Haka hima ka jing don ka ta ka burom ka krau. Bat uang kum ne. Ika jing suk ka jong ngakai. Nga ai pi. Da kata ka jing suk sim ka jung. Kata ka jing suk sim ka jung. Da kata ka jing suk ka jung. Ka jing ka jong ubelai. Ka jing suk ka jong u Jisu. U ai pi. U ai nga. U ai nga. Ko kek men ki para. Ko ki para bangai. Pi tiap na em. Uno belai bangi syekri. Upendap yang upendap ya pi. Tang de jing keman. Pindon haga jing keman jong belai. Ublai le pengkrat ya pi. Kata ka buram jong haga hima ke jong. Ong ye ka jing suk ke jong ngakai. Nga ai ya pi. Dei mangakai. Ong Jisu. Dei Jisu kai. Uban ai pi ka jing suk. Uban ai pi ka jing keman. Uban ai pi ka buram jong haga hima jong. Udai Jisu ban ai fi. Udai Jisu ban ai nga. Udai Jisu ban ai fi. Ika jing suk ka jong ngakai. Nga ai happy. Om kumba kata ka perthai ka ai fi. Ha perthai dap tang ka jing syukur. Dap tang ka jing thala. Dap tang ka jing syukur, dap tang ka jing thala. Om dan jing suk. Om dan jing kemen. Om dan jing hun. Hakani ka slakan daw perthai ka pi ring man sim, ka pi tan man sim, ka pi im, ka bangi yang. Hakani ka slakan daw perthai om dan jing suk, om dan jing kemen. Om dan jing hun. Hallelujah. Om dan yang slakan daw perthai. Jisu ang ka perthai ka nam la ban ai ka jing suk ifi. Kanam lak ban ai pi ke jing kemen. Kanam lak ban ai pi ke jing hun. Jisu ang kum nes ngam. Nga ai manga kenye pi. Jisu ang pin syam me kata ka jing suk ka ba shisha. Ka jing suk ka ba kuy. Ka jing suk ka ba hok. Ka jing suk ka ba janai. Ka jing suk ka ba scam. Kalang pinyo au Jisu. Nau Jisu. Nau Jisu pinyo ka jingso. Nau Jisu pinyo ka jingkemen. Nau Jisu pin syame ka jinghon. Jisu am de ka perthai ka ba ai fi. Dai mangaken. Dai Jisu kai. Uba ai fi. Uba ai nga. Uba ai nge. Jisu khang ye nga. Jisu khang ye fi. Jisu khang ni ong kum ni.
Wat pen ki kuslai ika dok nut ke jongpi. Bat wat pediang ika jing siap teng. Jisu ong yi kum ni. Wat pen kuslai ika dok nut ke jongpi. Bat wat pediang ika jing siap teng. Wat ki kuslai ika dok nut ke jongpi. Lam ne wat siap teng syok. Kini kitian Jisu keren. Kini kitian Jisu ong. Lada pilap pediang yu Jisu. Haga donut ke jongpi. Jisu donut ke donut jongpi. Jisu la tahu thumai pi. Jisu la pen emi pi. Jisu la mab la saja pen koi je pi. Jisu ula shim la kedop ye pi. Haga dok pi jenjar. Ke jing su ke jong blai nang ne pin ma ik haga men sim jongpi. Haga jing em jongpi. Ya ro I try. Hallelujah. U blai jing long baba. U blai jing yu ba yin yang ba yin ye pi. U ba dap de ke jing sing sun ai. U ba de isin ai yang ye pi. Ke jing isin ai ke jong try. U ong ingai pi. Wat pen kuslai ika donut ke jong pi. Wat pen sing si ika men sim jong pi. Wat pen jenjar ika jing em ke jong pi. Jisu ang bat to syap. Wat syap teng ro. Wat syap teng. Balai Jisu ang wat syap teng. O ngalong ringkat lempat pi. Nga sumari pi. Nga syarai pi. Nga ker nga dai pi. Nga kedup ye pi. Nga perkat na kabenta ka jong pi. Nga yo I ye pi. Nga tip ye pi. Nga snyo tu syapang jong pi. Ki kamat jonga. Kim lendat ye pi. Ki skor jonga. Kim kelon ye pi. Ki kamat jonga ki yo I ye pi. Ki skor jonga ki yo snyo ke jingkang ke jinglan yar ke jong pi. Ka ketiba bahas bun jonga ong Jisu. Nga yarap ye pi. Ka bor ka jonga ka kersan ye pi. Jisu. Shisha. Ulong baba. Hai pin yo blai. Duwe pat kat u Jisu. Kat u Jisu be I jonga jong pi. Nyam yo shu duwe pat bakamba. U Jisu long try jong ka bening. U try jong ka kandau. U try jong ka met ke men sim jonga jong pi. U sim halor ki sim. U try halor ki try. U blai halor ki blai. U bakrau halor ki bakrau. Hallelujah. Dia kan ke kubur ke balingkot ke bangwan ruak bersama pedeng jong pi. Ya share lem ni kini. Ciki parlok ke jong pi. Bahkan long ke jingkar ku ki bakin yo man. Bakin yo pediang. Jika ketian jong try. U blai kan ku ina mata ke buram jong.